Ya ro try ki para mangai bagi dia viewers ngai chance we nak ni ka YouTube bat ka Facebook ngakwa ban pentip shapi shwa bangan ai kan ka jing kai bangidan ka ying jing duai ha jaya lan sonalien harum jaga robot hospital bat ngi jupen duai haga singi satjan bat ka singi try tinggal kwak ban ai no ipi kan ka jing kai ba ka jing kai jonga amta ngan bu kumni ka title jongka kalong kumno bapila ban tip ni ban snau thu ya ka jing hikai lam ler lani ka de ka jing hikai ka bashisha ni ka wai pat ki kentin ngila ban snau thu kumno phila ban snau thu bau briu hikai ya ka tin jong blai kat kum ka jing shisha kat kum ka jing lam moment sim lani ushu hikai na ka jing start la de lani da ka jing hikai ka ba ushu snau thu na ka bor la de lani labanong kumno pila ban snau thu bau nong hikai udai bala pensle do mensi makho ne ushu hikai lamle mar kanu ka bam pensle do mensi makho ka bam penshai do mensi makho ka jing hikai ka de ka jing hikai ka bala ban yalam bakla tong ni let no ngi bu shwa ya kani ka wei ka nong rem habangi ong ka jing shisha mo abadan ka jing shisha ka dan ru ka jing lam ler ting hak ban slow thu shwa ka ei ka jing shisha tong ni puli na gospel yo anes ka nong ka bakhat saw kat khat ka ban riu u jisu u yathu au nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing md amdan ubawan ha ukpa handai tangdanga lada pila itu yanga pinda itu yo kupa jongaru handai nadu menta pi itu yo u bat pila yo i ya u pi kai ka jing shisha ka dei u Jisu Kris ulang ru kalenti shaukpa u airu ya ka jing im haba ka dan ka jing shisha haba dan ka lenti ka bashisha ka yalam ka jing shisha ba ka jing shisha kawan ai ka jing im rebaro ngelap Jisu ndai hato ni sngo thu ne am ke lap shisha ne am yau Jisu kat kum kan ka ktin jong blai kan ka video lada pi ngap hado kot kan pensyai pi to ngila song thu ai ka jing shisha de u Jisu Kris to ka baar ka ai ka jing shisha u Jisu Kris u de ka jing shisha bat kum juru u de ktin gospel yu anes kal nong ka ba ningkong pinapuli teng wong kabaning kong ter tong ini puli wong haka bamenting kong uladan uktien ba utau uktien uladan bat ublay bat utau uktien ulang ublay uni uladan haka bamening kong bat ublay da ulalong ki ai baro bat klama u syam lalong ka ai ru ka balalong ha uladan ka jingim bat kata ka jingim kalong ka jingshai jong ki brio bat kata ka jingshai ka shai ka badom handrai kata ka badom kam padiang ya ka to mentap la shai habakadan ka jing shisha bau Jisu Kris udan ka jing shisha udair uktien bar habau udan uktien habau ukuran kadan ka ktien jong ublai ka de ka jing shisha ka bayalam sha uktien ubalang Jisu Kris ubalang ka jing shisha te tongi ngila slow thu menta kumno ngila ban slow thu ya jing shisha ka jing shisha de Jisu Kris oi tau uktien ude Jisu Kris te kumno ngila ban tip ya tau uktien ngila ban tip ya utau ktien namaru Jisu Kris ula ai ya ka ktien jong ublai tong nya pulin na ka gospel u Yohanesi kalnong ka bapra to pinsung tu kumno ban ini ka jing sha to gospel Yohanes kalnong bapra khat balai puai namar ka tau Jisu laong hagita ki jiu ki balayang nget hau lada piyaisa haka ktien jonga right lada piyaisa haka ktien jonga pilong ki senran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelatno ya pi tikumno ngidan ya ka ktien jong ublai ka banyalam sha u Jisu Kris la adap keren ya ka ktien jong jing shisha haka ni ka Bible bat kan ni ka Bible ru la da pipuli na ka Timothy lai khan riu khan nyau bong ka jing tho baro kalong ka bala persat men sim da ublai ka jing tho baro kalong bala persat men sim da ublai no
Mot kani ka Bible kalong ka bala persat mensim da ublay kalong ka ba shisha kaya lam sya uji sukres ubalong kalenti ka jing shisha bat ka jing im. Kila syai kata to menta barok kia keranta menta kumno ngin songtu patte namar barok ngia dan ka Bible ngia lam to kumno pat pin songtu ba ubriu lani ka briu ki hikai ya kata ka jing shisha. To kapain ka baningkong menta kapain ka baningkong pilak ban sungtu ba ubriu ni ka briu ki hikai ka jing shisha lani ba piok pediang ni ka jing shisha ka baningkong kalong ba ya kan ni ka Bible kumbala ong mene ka jing tok barok kalong ka bala persat mensim da ublay ti hatu unang hikai ni em da ka jing persat mensim ublay hatu unang hikai udan em ya mensim jong ublay haba uhikai ka Bible ne ushu hikai snap ba ne uhikai da ka jing start jong u lani da ka jing start jong u lani da ka jing hikai pateng la pateng ka bamdan ka jing pensle jong mensim bakhut ni sai pensai susu ngong ipi hatu utau nong hikai la pensle ne am ya u da u mensim bakhut namar ka tin jong blay naka Shitiu Petras kang ba kibriu haba ki kran ya kani raktin jong ublay kim sim kran da ka bor la di hendai kai wan sim jong ublay namar ya ka jing tho sim la tho da ka mon jong ublay sim la tho da ka mon jong ubriu hendai da kai mine puli nak ar Petras song ke Shitiu ba ar Petras ini puli pinlap ya kata wang kumno bar Petras nang baningkong takhat bar pau wang no wang haba pitep shwaya kani ba amdan ka jing thu lupa na ka jing tho ba khut ban ka balang na ka jing batai ubriu hi namar amdan kaman ubriu namar amda kaman ubriu lawan ki jing thu lupa menuru nei ki briu kila kren na ublaikan balapen ki yaki da mensim ba khut baningkong du kata ka baningkong du hatu ubriu ubah hikai ya ka ktin jong ublay hikai da mensim bakhut ne da ka jing start briu namar ya ka jing thok bakhut la persat mensim da ublay namar ya ka jing thok bakhut ka dei ka bla persat mensim ublay bat ki briu kim kren da kaman la dia ka dei ka bau mensim bakhut ula shan sya ban thok ya ktin jong ublay kani ka dei ktin jong ublay te ubah hikai ru udai bandan ya mensim bakhut pimlak banong bangan hikai ketin jong blai tang bapilak pas di degree naki seminary kham kran ya kata hanrei hatu pilak pensle ne am pido mensim bakhut ta kata ka de gabaning kong to ka point ka ba kumno pat ngintip bau briu ula pensle barok kilak ban kam ta kin ong ala pensle do mensim bakhut bangan kran ya ketin jong blai o barok hinong ta hanrei kumno pintenju pat lada utau briu bau kam bau dan yo mensim jong blai uhikai shisha kat kum ka bor jong mensim khut kata ka point ka bar tong ni pet menta kan ni ka de ka point ka ba shai bha kong namar kata ujisu la ong hakita ki jiu ki balayang net hu lada piyai sa haktin jonga pilong ki senran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no ya pi kapain ka baningkong lada la hikai ya fi ya ka jing shisha lada ubri jong ublay bala dak do mensim hikai ya ka ktin jong ka jing shisha kadai ban pelat lut ya pi kadai bandan ka bor ban pelat lut ya pi yang ai pi kadai bandan ban pelat lut na ka ai tong ini pet ban pelat lut na ka ai lai pulai ki yatu kila yatu au ngilong sembai wa Abraham te menuru ngim sim lalong merau hanu te kumnu ong ban pelat no ya pi lai pusau ujisu la yatu aki shisha nga ong api bau bri baro ubayai le ya kapop ulang umrau jong kapop umrau yaisa aka yeng baro syirta hari ukun yaisa baro syirta namar kata lada ukun pelat no api bat pinlong ki balat no da shisha
ban pelat ya pi na kai ban pelat yang ai pi na kai la da ka dai ka tin jong blai ka blai lap da ka jing pen slek men sim khut kan dai be ka jing sha kan pelat no ya pi kan pelat no na kai kan pelat no na ka jing long marau pe kini ki jiu kim so thu e ta ki ong menung long marau ni man ki ong yu Jesus Christ ong men pelat ni na kai ni kham shim la long marau ni long ki khun jong Abraham ki kamel di ong tau Jesus Christ pen sha ni ong lada uno bayai le ya ka pop mo yai sa ka pop yai ne ka pop tau long marau jong ka pop bat lada ukun upelat lut pindalat lut bisya kamot ba unang hikai bo shisha u ya lap ya u Jesus Christ u badan bor ban pelat lut na ka pop telah ada pihak kenduk ya ki briu ki bahikai ya ke jing shisha le si pidan haka pop jong ka jing syak tek marau ya ka jing pet film ja khlia pidan ka jing syak tek marau haka kiat haka jing di penbuat haka jing kuak berai lada pihak kenduk yang tahu beriu bahikai ka jing shisha pin salap ba pin salat lut nak kata ka jing si nak kata ka pop un hikai pi sepang Jesus Christ jong ka Bible ba kandan ka ikhtiar ka bor bat pin sayuk lat lut lan ni nak ni ka pop lada pi pediang shisha hana gini gi jiu kim trek man pediang mo gi ong nim trek dan gi bom trek ki ong nim trek ngin le yu dan kam le yu ba pat Jesus Christ wang ni gini gi jiu kim trek ki ong wang kum no wang khat balai pun nyau wang latep ba pi long sembai Abraham rei piawat ban penyak no nga nabaka ketin jonga kamyo jaka po jong pi nga krem ya ka bangalayo i bat khpa jonga kumta piru pi pile ya ka ba pi sngau na khpa jong pi usetan no kila itu bakila ang hu wa Abraham ulang khpa jong ni uji suang haki lada pilang ki khun jong Abraham pindan le ya ki jingle jong Abraham hana menta piawat dan penyak no nga ubri belai tu ya ka bashisha hapi ya ka bangayo sngau na ublai ya ka ni Abraham shim le pile ma pi ya ki jingle jong ukpa jong pi anda kumta kila itu shim lakai ni nakabaklem ni dan wei ukpa jong ublai ken ujisu le to ki lada ublei ulang ukpa jong pi pinda iet yang namar ublei namar na ublei ngala mi no bat ngalawan namar naladi hiru ngam syam lawan rei lapa ma u yang pi uang kumno jisu uang pi pilang na ukpa jong pi usetan bat ki jingkwa jong utau ukpa jong pi piaman ban le pe uji Kristus wan man kran ka jing shisha ki jiu hunre kim tre ban padiam te wat uji Kristus umla ban pelat lut ya kita gi bam tre ban padiang ka jing shisha kadang kam ban padiang ya ka jing shisha mereka ni gi jiu ki padiang ya ka ya usetan ku pa jong ka jalam le te ka poin ka baar ong lada pi ka ndo ya ubriu jong ublei lapi dan shisha ki pop ki bala sertap ba uni ubriu jong bleu hikai ya uji Kristus jong ka Bible ya utau ketien jong ka jing shisha bat pin sama pin sa experience ya kata ka jing lat lut na ka pop pin sa experience bat kata ka dei ban tenju hanrei lada badan ubahikai ya ka ketien jong ublei pila let see Bible study arsnam laisnam pila jing sang Sunday sausnam sansnam shipausnam to lada pin lat lut na ka pop mot kata pi kami osngau ya ka ketien ka jing shisha. Let's see kan long entertainment if you pi ngobang ban syong ngobang ban syong ngobang ban yo ngau si yo ngau handai da sau san snam ngri nyo snam pi su ngobang pi su tanat handai pidang yai sak marau haka pop kamut utau bahikai pi kam hikai ka jing shisha lani lada ula hikai ka jing shisha ru pi kam tre ban snap pi kam tre ban pen ko ngo halor kata ka jing shisha uji Kristus hikai ka jing shan regi ni jiu kim tre ban padiang kim tre kim yo lat lut na ka pop lada pim lat lut na ka pop tikena ba kata ka jing hikai kam dei ka bashisha lani da pisu sarong ni jing hikai pi ong ni dan unong hikai ba bala ban hikai ni dan kikno hikai ba bet ban hikai hanai tenju kam dan jing mot la tapi dan unong hikai obat tebet kat no lada pi kami lat lut na ka pop kadan kam bet nama Jesus Kristus la pha ba nuan pen im ya gi bri juki na ki pop ndai ban su entertain ndai ban su snap ban su ngau bang hanrei ba ka ketin jong blai kan pen kendo ya ka pop ya ka hak ba jing bishar kan pelat lut senan ya pi kata ka dei ka poin ka ban ning kong ba pin tenju lada udai unong ni thu lam ler ne unong hikai ba shisha namar mentah social media sia keren kulma taitan dan iki beri ki bashisharu syaong bau ya thu lam ler
dan pat ki beriu ki bakran jali je kira ajak ki komba udai unang itu lupa ba shisha penbang ki pensakut akpap lani menjukuran yang akpap menjukuran kerentang yang kaspak kapau supen song tenat ki beriu handai kim la lut na kapap ki struggle nang fi struggle bat ka depression struggle bat ka jing syaptin struggle bat ka kam auria struggle bat ka tu ka jing pek krim jaklia struggle bali auria kamat struggle bat ki ai jing kuslai kata kam dai ka jing shisha Kaka jing shisha kan pelak lut ya fi wang. Ti semua bangar ngaju syak keren hang ni. Hap Facebook ngaju syak text lagi reunion. Kiong ada unang itu lupa alam leher. Ngam maju reply ngatat. Kiong na YouTube bro. Ki keren lain-lain pujat. Ti ngin hap tunjuk dah ketinjong belai kan. Kabar. Uno badan yang ketin ka jing shisha UM ha ka jing syai. Dan ka jing syai kamdan ka ka balik habari kamdan ka pop ka bari ndrai ka dan ka balik ha ka basyai namar wang unu badan ka jing syai wan sa ka jing syai tre ban sa ha ka badum namar ka ba jing syai kam la ban yene bat ka yu pet kan ni wang ni ketin jong blek ang utaw lang jing syai u bashisha u ban sawan ha ka pertai u bapen syai ki beri baro kata de uji sukres Ulalong lah ka pertai kalau da penban ka pertai kam sim la itu tinang tahu wang mo umi no ya ka ban pla bau nyo pla sepang ujing syai babaro kinyo nget da uyo anes kata wan ban pensyai ban ka kat ka basan ko ong bat kata ka jing syai hak ka badum ndai kata ka badum kam pediang ya ka haba wanra ya kaktin jong ka jing syai bayalap ya kaktin jong ka jing syai ka badum kamla ban syongsa kamla ban sya ya ka jing shisha ti kena bau beriu bayalap ya ka jing sya im ka badum ka bari ukuran bet ka basyai moi ki syaptin ban keren ya ka jing shisha jong ka kaktin jong blai syaptin ban keren wat laki beri ken tat wat laki beri ken pediang nama ka pertai kalong ka badum ulak ban syak keren ben ulak ban syak ndai unyang skam ban halor kan nong rem jong aktin jong blai pen sungo bhabriu bakran ya kajing sisa ju pen sungo bhabriu pen sungo tanat eno pen sungo tanat i bahiang basam lagi lok ki jor yano ndai pen sungo bhayu blai ba keren bat ya kajing sisa ya menggel ya menjor la da usyak be senayang maniru bakran jing sisa yang bat ya kajing sisa Untrek balik ka jing sya kata kadai ka ba keren penbang inu num compromise bat ka ketin jong belai kata kadai bapilak ban penjuk la kata ka jing sya kadai tentang kalak ban penmong pi kabalai pilak ban snau tu ya ka jing sya balai lap ya pi kalong ba kambun nak beriu kinum pediang ka jing sya pa uji sukres long kumno uji sukres udai ka jing sya uji sukres udai uji sya ba wan ya lap pimut ki pediang barok ki pediang tang kendet ki ba iet ya ka jing sisa ki ba iet ya ka jing sisa kin pediang bat kin yo ala lut nrai bon naki kin sa kentat kin sa isi kin sa keran lai project bom tang kata kin sa pencitam ru uji skru sa bawan pengin itu pengin puli kan ka gospel yo anes kalau nang ba pra takhat ka bal lai pulai wong kumno kila ya tu kila itu au Jesus ngilang usembah wa Abraham temenu menuru ngim shimla lang mila syong marau hanu nuru te kumno meong baan pelat no ya pi uji su la itu iki shisha syang ong pi bau tau beri barok bayaile ekapop ulang marau jong kapop umrau yaisa aga ying barok syirta ti ndrai ukun yaisa barok syirta namar kata lada ukun pelat no ya pi pinlong ki balat no da shisha kidang yasaknya hikini kiong nitip bapilong uji sukres lai punya wang kumni wang ngatip bapilang usembai wa Abraham henry piawat ban penyap no yanga naba kaktin jonga kamyo jaka hapok jong pi ti pinlap bau beri bakran yang jing sisa bun ki beri ki ban isi wat uji sukres badai ka jing sisa ki isi ki yet ban penyap no namar belai kata kaktin jonga jing sisa kamyo ban syong jaka ki namar kilong na ukpa walam le ti pinlap bakan dan ka jing ya tanra bet ka bashisha kan daya tanra bet bat ka bor jing dum bat bun ki breu ki ba wat mat ba pikiran ka jing shisha kin ya thap mat baro cabas ya bun ki ban isi ba pi
akaran ya jing sha roi kin dan ru una pi ki ba ublei bu ifi bin karan jing sha kin lak lut wat laki la im ka pop ki la syirkai ka pop ki la sakama ka pop rei namar be ki terang ban yo ban lak lut kata ka jing long marau ka pop kin yo sngo ya jing sha ba pikran kin yo lak lut na ka pop rei bun ki ban isi ki ban kang persha kam tam gi badan ya min sim niam lele ini ki jiu ki dan yo min sim niam lele kin sngap rei ka jing sha kin yo le ban penlip ya ka jing shisha rei pinap ban yang ban pinap ban ya sha hadu ka bakot pinap ban yang ban bat skam ya jing sha wala pisak penista wala pisak kran ban to saka poin ka basau kumno pintip baka dei ka jing shisha o Jesus Christ wang na ka gospel au yo anesim ne wang ngalong kalenti pi lada pi slow yo bri ba hikai ka jing shisha let si pi lemu akalenti jong pi bat ki lenti ya jong pi kilong ki bakan riang menshwa kilenti jong pi kilong bakan riang bat pi dan ka jing pi habaong kalenti kumno kalenti ka lamdan kalenti pilat sakhlaw bam dan ti pinle kumno pi kulumar khali dan em te pilat sakhlaw takam dan kalenti balai ni snai kilenti ki surok ban penpoi syakata ka destination lani ban penpoi syaka jaka ka ba pi kwa badlet daga daw diskurs ulang kalenti ban let syau kupa ban penpoi yang syaka destination tola da fidang dan sa aga jing kulumar khli hadian ba pio sngow ya ka jing hikai la laisnam la sansnam la shiposnam pila dan sau pausan melani lai pausnam sau pausnam pila let jing esang handai fidang kulumar khli ba pipuli ka bible ru pim sngow thu sngow thau dan giba al bangai kendo ong ala sau pausnam la dan khli ka noi pi ong ala dan sau pausnam karta sau pausnam dei ki ong kulumar khli nampak sengau tu ikai kadang mut kimpat dan ya kalenti namar bamdan hikai bahikai ki kalenti ka basisha ki sakut sa kum ki khulung kulumar sa khulung dang hab yalam ba dang hab peten ba hanai habala yo ya ka jing hikai ka basisha da pila isong tu ya ka jing sha pinum kulumar umen sim bakhu lada unang hikai ba hikai pi la yalam umen sim bakhu sayalam pi bat pinum du enti pinum depend sa how tu nong hikai pinum depend sa kiniam girukam re pin depend how pin shania au mesim khut pan pisu stu am tang ala shai matang anda puli kot ba de ngala shai mesim khut ngala dan kalenti pim ja lenti shu pim sau kulang kulumar pim long su kulumar khli pin sundan ka direction in life namaru Jesus Christ ulang kalenti syau kpa tola da no ba hikai ka jing shisha unyalam ya pi shakalenti ka badai bar haba pilayat kalenti ka badai pilayo mesim khut pinum kulumar shu kanum pen kulumar jing mut ifi kalti basisa kabalai kan ai ya pi ka jing im oi Jesus Christ ong ngalong ka jing im kan dan ka jing im habang iong ka dan ka jing im snap habang dan ka jing im kamut tambang ibam ni di ya ka ya ngi bam ja ngi di sha handai ukuran syapang ka jing im ka bakan jam sim hatu pidan em haba pila syong sau senam san senam kan ka jing kai pidan em ka jing im api na pisulang tang kinong yo slow kinong le na pi kam yo psa sha ka badai la bala psa pi ka badai ru pidan kam ban le ban pen ko ngo lor ka jing sha handai la psa kulumar pi ru pinum pinale ru kamentoi namar pisule niam pisule ru kamon ra pi ya kata ka jing im kam a jing im Jesus Christ wang kumno am dau kupu bau bri ula ban im rei da ka ktin ga ba mi no na ka shintor jong pada baro ka ktin ga ba mi no na ktin jong blai no ka ba mot la da pi slow ya ka jing hikai ga ba shisha pin slow thu ba ka dan ka jing im ka jing im ka bakan jam sim kan le kumno kan penla epi banduai mdei ba pi le da ka bor bri pinla banduai ban syakri yo blai ban syakri gibriu kan dan ka jing mp pin sonum so truck bor kan ai bor pi pinum samthia banduai pinum samthia ban puli bible kata ka dai ka jing hikai ka basisha hanai la da shu hikai pi ka balam le da ki niam ki rukom gi bamdan ka kitin jong blai pinum san hiru kanum dan ka jing san pila ban tenju ang ni hanai kan dan ka jing im pinang ni aisan namaru Jesus Christ wang alan ka lenti ka jing shisha bat ka jing im tak ada orang tenju gini pindan ka jing san ba pindan ka bor ban syakri gi wairu pindan ka jing slur ban keren ru ma pi keren am shu da ka bor la de da men sim jong ublai ti to han pen kot nok ni la da pin pat mat ya ka jing shisha
Lada pin patmat sika jing syang akwa ban hikai pi yagi basic step ba pin yo no ya ka jing shisha ba pin yo Jesus Christ ba shisha kat kum ketin jong blai ka ba ning kong du ba pin yo mat ya ka jing shisha compare pi adan ru post nam pin pat yo ya jing shisha compare pi adan lai post nam ka compare pi dang dan kat san nam rai ba pin yo ya jing shisha snap ya kani ka ba ning kong du ba pin yo ya jing shisha ba pi de ban tip ba pi dan kam ban kala ka ba mot na ki pop u Jesus Christ ha ba wan ya la ning kong du ukuran kumno gospel Markus ka jing sedang jong jing elap jong Jesus Christ kalau nang ka bakat san ka ong kemne ka ong no bau wang kumno ka hima jong blai kal hajan to batu fin kala ka bamut bat get ya gospel let's see fin pat juk kala ka bamut let's see fin let's jing seng lagi post nam rei pin pat snol tu umno ban kala ka bamut kalong ba pin pai no show Jesus Christ ban i no igi pop jong pila dan kanu ka pop ka bab tek mra fi bila ban long worship leader bila ban long balakran igi pulpit rei lada kam pat dan ga jing kala ka bamut ka besha lada pi ka jing kwa brai kadang long marau pi pet igi bri pet ka jing brai lada kadang dan ga jing syate hau kwai duma ka jing kerni ha ban pet igi film jakля ka jing kerni ban pet igi social media klam da puli ka bible kamdan kadan ka jingkerni haki ai bar khat ka jingkerni banya Quran sni igi bri banya bishar bri banya larni banya currency sang ka jing ban tu ban team ban bam sak bam club ban subang ban keren jali je ban iet ya ka perthai la si pimdan ki pop aurea ki pop klemru gila kitar gila bandan let si pimdan kita rei kamdan pat ka jing thrang yu blai kamdan ka jing la lut ban duai pi sam thia ban duai pio thia pim la ban puli bible la si pidang syate kini baro mot pim pat yo ka jing syana bar ka jing syakan pelak lut pi ban syakri yu blai ngakot no ipi ni mta dan kam ya ka jing kala mot kadan kam ba pinda plai ki pop yo anes nang pen baptis udah pen plai ki pop Syabar kita ya plan omdai ban set haldi omdai ban lek ran ban play tu ka pop aurea ka pop masturbation ka pop bapet film jaklia omdai ban lek ran ki pop aurea pila ju plan yam wan ban plan ki pop bat kum kat kum ga gospel kat kum ga situ jakap kong tu daya pla para banyak hi kita ki pop jong pi ka jing duai bahok kala sibun let hang nu beri badan yo men sim jong blai play ki pop ndai ban chu pla kelumar obam pat yo jing penem namaru la ban ha blang hari plau tau beri bala penslet ak tin jong blai ki bun ki beri ngam ong ba tang wei a ba utu beri badan ni kabor on penduai pi on be ki men sim ba man pin yo ka jing lat do ka baar uji skres wang Yelek la gospel bau tahu banget bat yo pen baptis penem la da pila adap kala ka bamut basisha pila lat lu ni tagi pop dan kam ban tap no era to ka pop jong pi ka pila pla nama dan kam ban sat no u apostol Paul boleh wang no ka gospel kam ki apostol okay let ban sat no iki pop danget how Jesus Christ pidan kam ban pen baptis aku ban penam no aku haka kerteng jang Jesus Christ haka kerteng kupa kun men sim bakut ka badega kerteng jang Jesus Christ ka kerteng ga bakrau tam kerteng ga bahalor tam let ban pen baptis no pen baca pen baptis no hagi bala pen slek do men sim bakut nang ta ban tap no itu ka met ka pop jang pi ka tin jang blek ong ka jing pen baptis la tap no itu beri teman la pen jat ya met jang ka pop nang ta de la saknar la filet sika jingyap jong Jesus Christ city nong room filet sika jingyap jong bat haba safe ni ko filet sika jingmi pat wat ong baka ka penem hare umen siem bakhot u khi alor ki piabam jing khwai torayam omde tu khpu ba penem hare umen siem jong bele wan ka bor habal ai yo khpu ba dia kawan hare dan kam am yo khpu ba kawan am ba pin shubam ya kal air ne kan wono yu khpu wawan dang hap hi ban pen kam takadaw ya ka umru dan kam hi ban pen dan kam wat uji sukres u pen ko ngo ban le chajing pen baptis ka wa Jordan wat long ublai haka haka kerteng jong uji sukres dan kam ban pen baptis ka de ga jing shisha ka ta ba pin sayo lat lut ngono ka ba ar pidan kam ban yo pediang men sim bakhot hoi haba pila kala ka mo pila ada pen baptis pila kala mo pila ngat uji sukres pila ada pun waktu suladan umen sim rai pidan kam ya kabor ya kata anointing ya kajing pen slek ya kabor penyalap gospel kabor penyem kata kadai kat kum Jesus Christ orang penyok diang ya kabor ndap lawan umen sim bakhut ya pi
ki jong Petras barok kiladai ki senran rei haka singi pentekas yo penbaptis do mensim kidai keren di kiwei pat kitli yo ya kan ka bod jong mensim khoi na ka penbaptis na ka pengam hau mensim ba khoi pat bau Jesus Christ uang un penbaptis fi da ka da mensim ba khoi bat ka ding yo ya kan ka jing penbaptis mensim khoi nang ta bat dan haga jing syakri ka ba jong ki apostol ka ba hikai ka ketin jong ublai de hang ta fin san de hang ta fin snow tu bapiyo ya ka jing shisha de hang ta pinyo pinlong kinong yalam ki bahikai pat ki wei da ka bod jong mensim kat kum ka ketin jong ka jing shisha bat pin pelak lut ki wei nai na ka pop ha ka kerteng jong Jesus Christ kan nga keren na kan ta ka buram jong Jesus Christ kin dan ki ban thut ya kan video ngamla li la pha nga ban keren nga jing shisha ngamla nga sa syap khat ka jing bishar ladang asusna tenam ta ka buram jong try yero itrai da like da share ba da subscribe ini ka video Hublay Shibon min saya kenduk pat aku ay kasing yaro itu lah.